Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Ki Shipai la jong kila juba bha hagrukom balate la kam bat pen bet renti. Ka jinglong jingman kadon hapo ka jingpen yad bala bud dian bha la ong ki Shipai India. Ki Shipai Pakistan kila rung shapo ka district Punch jong Jammu bat Kashmir da ka bapen Kenya ka jingete sanget ma pedeng ki artli ki jat ben riu. Ka jingpen Kenyan kala jia ha kapor shibji shipho min stem jong ka sngi balang bat ki Shipai India kila jubab da ka jingpen shitom ben kablate lakam bat pen bet bha. Ka Nangi Tekri Battalion ka batrekam hapo ka Krishna Ghati Brigade kala penpai kala da ka bating halor kate ka jingsha athombor klemdau ong uwe uhe Shipai India ubatip ya kate ka kam ha ka shitarik urisau arhajar arpsan. Ka jingbthei maushun kala jia hak than Krishna Ghati namar ka jingwan rung tu jong ki Shipai Pakistan ha ka leng ka LC. Hadin ka ni la bod sa ka jing siat klemdau bar ka jing pen Kenya ka jing sa nge thma da ki Shipai Pakistan. Ki Shipai hi kila juba bha ha ka rukom balate la kam bat bala pen bet renti. Ka Shipai India ka pen pau biang ya ka jing don kam ban penne ya ki nongrim jong ka jing sngotu jing mun jong ka DGSMO jong usnem arhajar arpwe. Ban penne ya ka jing suk hasilinter karlan jong ka jing penyan. La ben rap biang uni uhe sorkar. Ki jing pen Kenya ka jing sa nge thma hagi khaput jong ka Jammu bat Kashmir kilong ki baduna bha na du bakini ki artli kiri kila pen thma ya ka jing yate kular ha ka arpsan trik unai wing arhajar arpuwe.